ka gold bio oil, ka umpniang kali ka babahatam na kabanta ki kali. Ka baduna artangka na kiwe ki diesel, ka umpniang ka bakhuj bat ka bompen jabo e kamariang, ka ai shipo hadu khasan persen ka mileage banya kiwe ki umpniang kali, ka trekam habaro ki charge engine diesel claim dadon kam ban penkala, ka penjam berpenjalan Yakarta jok ke engine. Ban apply nak banta ban bu ya ki petrol pump, pila ban pun ha ki number, pra khandai hnyo saw, lai saw iwar, khandai lai nriu ar hnyo nriu saw san, hnyo saw ar khandai saw iwe hnyo khandai iwe san, bat lai nriu iwe ar, pra khandai nriu ar not ar. Pila ru ban login sa www.goldbio.com. Khub chale, zyada chale. Hadien prasngi ka Jingjah no Jingi Meiieid Jngoi Dkhar na la Iing. Menta ka sngi lalap no ye ni Meiieid na ka klau lum nyang don harut jong kawa umpi. Ka basongsi pat kalong balalap ni Meiieid hapadang ka Jingjah yam harut jong kate kawa umpi. Ya ka ni lalap daki arngut kibri jong kate ka snong kiba molik khwai ha kate kawa na kaliang kini kibri marsun iya kane kila pentep se kiba hayeng jong ini Meiieid. Daka ba kila phone hau number jong ikhon jong ini Meiieid ikong dahun Dkhar. Bat na kaliang ki bahayeng marsun yo jing tep yakane kilali marmar sa kate ka jaka ba kila wan ra no ekamet jong Meiieid chala yeng la ye thuru ka daw jong ka jing khlat no jong ini Meiieid ka de na ka daw jong ka jing tulot plat kamet namar ka jing bomyo ban bam bandi nadu ka te ka sing ka ba ilaja bat kumban supentem ya ka jing lej on tap ya kamet ka badang sa jong ini Meiieid kan long la sha ya ka nyo tarik December arajar arpho haulum jing tap balang Presbyterian shiliang umdo ha ka por shi baje no phai Sngi.